Lympung Ialehkai Phutbol ke baju pynïaid man ke snem dekat 7 United Sports Social and Cultural Club Pyndengumiong Mairang ia ke belatip kum ke fort Tirot sing Memorial Trophy Football Tournament hajar arpulai kalau poino syaka thup jong ke jingïakhun ban iohrah ikanam Lahduh ke long haka katei tarik nohprah hapdeng ke Thymmei Hynniewtrep FC pyrshah katei FC madan Ialehkai jong ke shnong Pyndengumiong Mairang. Haka ni sngi la sakhi bedaki hajar ngut ki paidbah nongshong shnong na thain East and West Khasi Hills District kila tuid katei ke jinhialeh ban pyrshah ni la jong ke kinhon. Haba phai ke jinhialeh kai ke jingïakhun hapdeng kini ki artli ki kinhon kada long shisha ke jingïakhun ke beitanat bat ke babiang bor bha harangkat ke jing pensyai sngai ki paidbah. Kini ki artli ki kinhon ki lasei ia ki jong ki bor ban yok penki jar Henry tang ke Thymmei Hynniewtrep ke lala ban penki jar ke beningkong kat ba ke ten bros ke la pyrshang bha ban penpai kam shim lala ban penurlong namar ke jing tibet kirang Ialehkai ki ba hadin jong ke Thymmei Hynniewtrep bat hadu bakut ke Ialehkai ke lakut dashi lanot. Ha ke bai ke nam Lahduh pada ke song pisah la iohrah da ke Thymmei Hynniewtrep. Buồn lọt là được sao? Iya nih. Mau nih.
Pak yang bersam kebak sebaknya. Shillong jadi skin tak pak, yuk biang.